Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kenhun Ïalehkai jong karamrai SC kalayo ban khure ke jingjob ban kanam la du hak Lympung Ïalehkai football ya ka belatip ru kum kamau ko yo knockout football tournament arja arpasau ya ka bela penlong de kamau ko yo youth sports club and cultural association ke jingyo ban khur jong karamrai SC kanam la du ka de hadien bakala ban penlim no de nyokol la handrukol ya ka mau ko yo YSC and CA lingba ka tiebreaker hadien ke jinga khat kan badon manu bayo ban thap kol ha ke jinga Ïalehkai final persha ka bela long ha sngi sa jan jong ka tayo balala hamadan mau ko yo West Khasi Hills haba phasha ka sngi Pynhap Pyrda ka Lympung Ïalehkai ladan langru usodar barim ke shnong mau ko yo uba span lang sun usodar bathamai ke shnong mau ko yo uba arwadri ha ke jingdon langru uba Carlos Bon Nongbri president ka mau ko yo YSC and CA bat kiwe ki nong kitkam ki diurang ba jong ka thany rambrai bat kiwe de shushu ha ka sngi ka kenhun Ïalehkai jong ka rambrai SC kala yo bandra ya ka namla du kala yo ban khore ka song pisa ka ba 8,000 tingka haringkat ki trophy ki medal kat ba ka mau ko yo kum ka kenhun ka ba wan ba ar kala yo ban khore ka song pisa ka ba khatsan hajar haringkat ka trophy medal ya ka ba ki diurang ba kala yo ban sam ha ka sngi penkut ya ka Lympung Ïalehkai football ya ka nam best goalkeeper layo the comfort Carson Teo na ka kenhun Ïalehkai jong ka mau ko yo ya ka nam best player layo ban khur de ubante CM na ka umsit SC top scorer layo de ushai nongsit na ka rambrai sports club kat ba ya ka nam best discipline team layo ban khur de ka renyau SC la ban kedo hangni ba ka Lympung Ïalehkai ki don hadu live art ligi team ki balawan ban yashimenta Bentanan. Pasti nomor berapa? Apa nomor dia? Bukan Hima. Ayo, dan dapat keplak. Pengapan kalau kita dah sudah ada 10 apa pendang yang gede modal untuk kesetuan.